Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Presiden ka BJP ka Meghalaya uba Ernest Maury men hakashitrik unailar ulalay banyakendu yo ulat ka jella banbu halorjong u banweng ya USP ba DC katura da ka bakenno bagi pendik ya kinong Troy Party hatura lapen singa utai presiden ka BJP State Unit uba Ernest Maury habaya kren bat kilat patai kubor hasilong ulay tu bakaseng BJP klapha ya ka dorkas sya ulat nakalyang ulat ulakular ya kinong yalam ka BJP don kam thung da ka jing tokit balai luj la pen singa utai presiden shu ula ongru ba ka jing dawa jong ka seng BJP ka longbej ban weng no mardor yo deputy commissioner ka West Garo Hills badru yo USP jong ka ka district na kalyang uba Maury ula ongru ban na ka benta ka jing tokit ban long ka bakhoj basuba ka long ka badon kam ban weng no yo DC bad SP katura hakaba ngila ay ka memorandum ban weng kam lan ban penkerja kam ya u deputy commissioner chong ka West Garo Hills bat ya u superintendent of police ka jingkwa jongi ban weng no yaki nang tay kalong bangin yo ya kata ka hok ladadon kanu ka investigation ha ka bedai bat kinu kikisu ba kan long ka bayat ya irenti namar ba baling ikwa yaki ban weng no namar ka jing le palat ke jongki hakaba kila khot ya kinong kitkam ki jongi hapo tura kamtam ya ujras natri jongi wibar M dango ki khot ya u hapo police station ki bu ya u hadu nriu nyau kenta claim sim kano ka statement bat hadian kataru kila phawan biang pat hakawai pat kasngi kataru kalong kumjo bat hadian ki phawan biang hakawai pat kasngi te nakaliang ke jongi kum ka party nibo ka jingkeli balai kile kumde ada kikwa bansim ke statement kila bansim ke statement bat habang nga kumbu presiden jong ka state nga keli nakadaw ayu baki khot ya pi man kapor kimla ban jubab ki polis kim don ye banong te kane ka penisai ba ka jing le ben ke jongki ka jing yorot ke jongki ya ki party workers jongi hakate ka district te bat kumbu pitip ka election nukala jan wangim kwa ba kane kan jia kan long ngikwa ba barok ki party ki don la ka jong ka hok bakin trekam kane ka de ka reason sharp ba ni don ka hok bani kersian la ne ban le ikanu kam lemba ki parti baper te krang bakan yai bet te ngikwa ngistan ba u gubernur ulong ba unpet ikani kam bat unle ikabdon kam ngikwa ru bandon kata ka independent judicial inquiry kabom ya syaliang yanu kata ka bangikwa